Aloi si Shanghai. Kajing kulai kali share subscribers bat berok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Sangut kibalayap haju bat bungut kiba mensau ha Australia. Katkum ke jing tu jungki reports kawai ka jingja hapo Australia sangut kibalayap bat bungut kibala mensau. Halor jongka jing tua jongka yor. Katai ka jingja kadai hakawai ka jaka ka ba bun kinong jingokai bat hakatai ka jaka bun kibru ki bajuan ban pekai nakeleng bat kalong ru kawai ka tourist spot henrei laong bak kensan ka yor kalatua hakatai ka jaka sangut na kiriu pajba kibalayap hasyen kibalaj na ka jingyap kadai halor ka jingkloy no jong ka rescue team ban pelaj imeki henrei ya kisangut pat Shemalashu ban le Nyin siya kendopat hakiway pat ki updates. Stay tuned guys.